Badla kadai kathan ke badang shen bansha itu kumkawai nagijakan lekai pengat ba ithiang ke Southwest Khasi Hills kalakio state bha hakaliang ke jingpau perthai ya ke jingdon jongki jaka ki ba internet ki ba kring ya ki nong jungo kai perthai ki ba nakeleng kadai kathan ke badap da ke jingkurku ke mariang hakikshat ki ba bonjan ki lom bat ki klau ki ba jirngam ki madan plang ki ba jili berkham tam ke jingyo ya ke sunyeng ke pengat hado kata-kata. Kani kathan kala banyakop bakiwe ki district kumkawai ne ki jaka ba ki nong sangkai perthai ki angnut hir-hir ban le jingokai. Perlu beid bro ngapriang sabhai pi sya ke episode ke bathamai jong ke destination Meghalaya ngadai I Aaron Lingdo. Hakani ke kinti nganyalam pi ban le jingo ya ke shnong maurang lang ke badan ha Southwest Khasi Hills district badiaki katu katni ki jaka ke ba itnat. Hakani kathan berhakaju ke poru ngan wanlam syapi ya kerukom shed ya ujing bam ubakirpang bakasnong maurang langhi kadai mansngau sarong Kamaurang lang kadai kasnong kabadan hathan Southwest Khasi Hills district jong ke jila Meghalaya kadon hajan ke jaka trekam jong ke district da ke jingjingai ke batang 1 kilometer AA kani kasnong kadai kawai na ki jaka jengok kai perthai ke bakongsan ha ke district namar ke jing itnat jong kamariang kamau kerwat kadai kasnong ke bajantam bat kasnong maurang lang na ke benta baro ki kam kamai ki bakongsan Insdang ya ke jingya lenti jongi menta ke kenti ta ke belet ya kindu ya urang ba kasnong maurang lang kini ka kentien marang lang kadon la ke jong ka khana nadu ki men barim ha ka ba kiong ba hakipur ki ba mensua ka ladon kata ka jinglek ha yeuri lang hajan ranikor ha ka ba ita I wei nong snong na po jong ka snong ka jongi iba ki juye sien I marang mo ka kerteng ju I ka de irang ti la khot I marang la juye khot I marang ti ilalek ban thiet jing thiet bat kalajia haka taka wei ke jaka ba ilalek thiet ya taka dokha na u khar Bangladesh kaladon ke jing ya pandor ya taka dokha bat namar ke jing sngodom jong uta u khar Bangladesh ti ula pha ya kita ki ksut ki krei nang tei na po Bangladesh na ka benta ban wan wiang ding ya ka snong jong ude u marang ti kini ki basa ki badon hapo jong ka marang lang uta ubasa jong ka marang lang uba ki khot ulang ti ulai ka jing yada ya ka de ka snong bat kilala ban pom peniap ya uta u ksuoj uba lapha nang tei na po Bangladesh bat layo ban peniap ya u ti nadu kata kapor layo ya ka kerteng jong ka snong na une u nong lek thiet jing thiet ubade u trai snong ubade u marang bat na ka kerteng jong uta u basa ulei basa ubayada baker ya kasnong kathau ubade ulang ti ngi sayo kentien marang lang ti nrei hadien jong ka jingwan jong ka thok katar pat la penbek thmai sia ka kentien maurang lang Insdang no ya ke jingya lenti jongi ha kene ke benta ta ka beli jingo ya ka rai viewpoint ka jaka pet kai ka ba ithiang ba pinsho ya ki khmat jong kinong wan jingo kai perthai ban poi sekali ka rai viewpoint
ka kalak do lepa ka surak ka ba kumba ar kilometer na ka nang te nalat PWD ka Shnong Maurang Lang Lai Kentaj ka surak ka kalong ka biang hakipor portelang rei hakipor liur pada kham jenjar nomor ba kadang dei tangka surak kendau tingi don hang ni hapok ru kadon ka we ka jaka kata ka bangi plan ban bu ya ka children's park kiwa don saudong jongi hakaka di jaka ka bangi yang mentah te bahaba ngiwan sikan di jaka kerpat ya ki turis ba kimdei ban bread ya ki plastik lani ki bilor ki balong ban penjebok ya kamariang rengin ya sumar sukar ya ki di jaka kenang bahkan long ka kan kanek kata ka jeng itenan. Kay ba pila sa kimentan kadai karai-rai viewpoint bat kumba pila yo sngo hi na iba lumlang kadai ka jaka ka ba itenat ka bla care saudong ya ka de kilum ki ba kenjang bat kala air bas ngau pangat hadu kata-kata kaporu kala biang yang menta bangin mi no nang ni bangin le jingo sa ya ka waipat ka jaka ka babut ka jaka ka ba kikot ka pot rai-rai waterfalls yang imnum pelut porsyu hang ni bangin le jingo ya kata ka jaka. Kawa pot rai-rai ka badon Shnong Maurang Lang Lai Kentaj ka kuntup ya sauteli ki wa duit ki badon sauteli ki rensan ki wa duit ki jrong kumba lai pomitar bat ki don la ka jong ka jing itenat ka pakerpang. Ketu ke jaka ke bangi pej mentan ke bangi ong ka ksaj pot rai-rai ti kene ksaj pot rai-rai ke don kumba phi layu i ke don hadu sau pateng ti ngidon ya ka khana ka ba lengkot ha ka bedei kumnung yo ya kene kentien ka ksaj pot rai-rai ti kene ke jaka ka dei kalenti ba ka bangi dei ban ya na kene ka dong ka thany ban le sya ka yau rilang hapo ranikor ka yau noli kata ti na kane ka jaka kumbang yu i ngidon ikin ki artli ki wa kane ka wa ka basyakmat ka bangi ong ka pot bento bat ini iwe iwa pat kadai ka wa pot rai-rai kumbang yu ong menta ti na kaliang jong kini ki nang ne napo ka Shnong ka jongi ki hap ban sinai kini ki mau kendon na kamta ban pensuk ki nong lek nong wan bat ki hap ban sinaru ia ka jingking namar bah ka por liur kene ka jaka kalong ka he bah ti kidon kami kiding ki bejrong bah na ka banta ban pun jingking ia kene ki artli ki wa ti namar bah ki breu ki wan sya kene ka jaka na ka banta ban pom ia ki ding yap na ka banta ban sliuding ban sinaying kumta terter ti kalasitom na ka banta jong ki nongsong snong na ka banta ban yo ia ki ding ki bapaka na ka banta ban sinai ya kene ka jingking ti na kaliang juki nong sensiar sinong kila lom ya ka dorbar sinong na ka banta ban ya berkat kumnongin le na ka banta ka jing jong kata ka jaka ti kila penlong ya kata ka jing yalang ha ka ne hi ka jaka ha ka ne ka wa ti anda kila penlong ya kata ka jing yalang kelami ka jing keren ka jing tai sani hakibun rukom ti rei na kaliang jong
ki rangba ki la ai ya ka wei ka jingmut ki la ai ya kata ka rai ban ong ba kan kham ba nang ne sakmat ngin pen long no ya kan ka jaka ka badai ka jaka ban pom ya kini ki ding tang na ka banta ban sina jingking nginom sya su i ki paj ba na ka banta ban tho ya ki ding na ka banta ban sina yeng lane ki no ki jing pen don kam simet rei kan long be tang na ka banta ban sina ya ka jingking hakini ki artli ki wa ti nado kata ka puar kata ka dorbar jong ka sinong kelasiem ya kata ka wei ka rai ban ong ba ngini menjur ya kata ka jingkren ke balas ngaudei bat sya su ban pom ya kiding bat la penlong no ya kanega jaka kum ka law adong ya ka ba ngiju khot ru ha ka ketin sidong ka law ya khang bat ya kanega ba hasiliang pat ngi ong ka law phot rai ti na engi yo ya kanega tien phot rai kalong ba namar ba kanega wei ka wa ka barit ke bomdon ya ka kerteng ti nado kata kapur ba ki yesong dorbar ha kanega wa kisah khotru ia kan kawa hadu menta mane kawa pot rai. Karai viewpoint but Karai waterfall kidai sisa kita ki jaka kiba itnat kiba phimdei bandu haba phi wan jingo kai ya ka southwest Khasi Hills district menta kapor klabyang yangi bangin mi no nang ni banlet sasa kawai pat ka jaka kaba le se bon na phi philayo sgo but bon na phi philayo i kajaka kaba ki khot karilang viewpoint kawari lang viewpoint kabala khot ru kari klaw kaba jerngam namar kilum ibadon saudong jongkani kawa kilong kum kilum daw bilat balatam taka klaw kaba jerngam san kilometer na mau kerwat hamau ranglang kadon kaksat kaba itenat ha kasurok nong ston mau kerwat kaba kelan syasiliang kawa kalong kejaka kaba paka ban lek piknik ban ri dok ha kejaka pet kai ringkat bat kale air kaba khut saudong kalong kaba penjat han uwei udai ban sange haka viewpoint habalai shamau kerwat kani ke jing pet sngo tenat ya kamariang kala ban ayo unu ubriu ya ke jing sngo re bat ke jing sngo lingo kawa rilang kaya so bat ko rilang bat hadin kaya so bat kawa kinshi bat rung sha Bangladesh ni don hang ni nakabenta ban yaitu ia ka jider kan bat kan ka marolang viewpoints ka bagi sedang ya ka hakijin siala sedang ya kan nadu ka senam sejar kendai spa kendai pupra hakabakan ni ka viewpoint ka mensua ka kerteng tenrai jongka kan ka jaka kadai ka kikot ka ringi mosiar lo ka kerteng jongka dai jaka kan berkata ka jing temu jongka kekerten juga ni nomor batih teman mensua kemud ba kani kada ke cakariang ka bakiwan bantong bantep bagi jentong jentep kum ki pan ki rewadam berkiwe ti hakani ke jakka ki juwan bu yau tau mau sut waken ki khot mau siar kon jangi tinjungi ki khot mau siar ki bu akani jakka kemud beria sut penep ki wat nak taban reban yang kada jakka ti din katu kat ni hadin bun stem tau mau la ja no bat mentapat hadin jonga stem sejar kendai spa kendai pupra da kacing don jong we ni officer jangan dengan tradisional ba Sylvester Kalongdo ibadai project director jongka West Khasi Hills mensua gula yo banwan jengok ya kan ke jaka kan wan jengok kan jaka witenat nomor internet tu kuat ban nomor kani ka mau ka baki kena abmasi kini ki ayo kisah tuan dia kai ni tu wan pet je kan ka jaka kuat ban develop kan ka jaka dalam develop kan ka jaka ti sedang nang takin upasyang ban ya wat scheme napo joki department tila hadin
la iyo skim la pentrei naka soil department tinda lawan biang di officer naka department po ka soil kila iternat ya tak kom ya ka jelo jong ka cakang iternat te ki kwa ban ong ba la kom dong yin pen ba ka cakang tinda lu ofnam hajar kemula kila iyo biang ka skim naka liang jong ka soil department hakaba ki ai ka jong batung ding nang ta bantung sentiu nang ta ban airu fencing nang ta ban laj ya kini ki ban laj nang babam ki merat no ki masih ki blang ki kila yo kata hadin nang tupat kila awan kiwe pat ki officer kum ki video kiwe pat nda kila awan kila i bakan ka cakap kalau ka internet ba ka ba kring ba ki ya ki toris tini kila awan ki nakaliang jong ka hadin jong ta kalau awan pois ka Nercom project nakan yang jong Nercom project ka bay prisa nang tajungi nang ta bansa ki jaka ka restoran sate nang ta ka motor nang ta ki ka tu ki yingi mulumalah ni mo ki ba ki waiting shed ki bang ya song turu ki ka le nakaliang jong ka Nercom project ka balik ta ka jengwan jong turis ka sedang kabang sedang pripai ba kadai hasnam arajar ti kala lang yat kala lang wan ti nakaliang jong ka snam arajar apo way snam arajar apo way por balong DC jong kong isawan dalalu kilawan ban jingo ene jaka kila wa ban pen bahasusu but they ha ka tegasnem ba kila yo ban penbah ila ayangi ban terwayangi ka skim ban pen internet ya ka bupon ya ka hajrong ban internet itu nang ta ban airu yang ka jaka parking ka bakam perhe susu te parking ten rai haduk mentah kemudian kalian juga turis kila kiawan ba kibabun no haduk tas ngiru ki asambes ki wiki ya bon ka nakaro hills kiawan bahang ni ban pek ti kala kumalong mentah ti kala yat ba gi kala yat yo ka jeder kat bat ka mentah ti ngus ngobot ong banda kaliang jongi kum ka snong gi ai ka jing kentu ya baro ki neki turis ki ba kwa ban wan petkai ka ni jaka gilong kalau ka jaka ka balong sep ka long welcome ya baro kamdon kanu ka jing pentut ka jing penwet ka jing der kan bar ka ti mentah hati kasih lami usyar ulaken tang jing palei bajingken ut kishlei oh ya risa ôi kêu ngin ya berta ho sao dong ngin ya shat ha banda hon panda kai oh ya risa ôi kêu ngin ya berta sao dong ngin ya shat ha banda panda kai Bat kala let Syabom jukut gin bread la jing kuslai Ya ka mentah Tu pen bha Syadin ngin om pai Oh ya risa Ôi kêu ngin ya berta Sao dong ngin ya shat Ha banda hon panda kai Oh ya risa Ôi kêu ngin ya berta Sao dong ngin ya shat Ha banda hon panda kai In bread jing ya shon jing ya bishni Syabom thau ba shon kasni Da jing it ba jing men ngin ya Syaki wai ro to ai Oh ya risa
syat habanda hon plang dakat Sikala sep jing dom katap Kentin kado yawai Dongin ya syat ngin les nyop ha Bansa ken mau la syat Hoi kiu Hoi kiu Hoi kiu Karilang viewpoint kadai sisa kata kajaka ka ba internet kumba philayo I kadai kajaka pitkai ba kajela Meghalaya kadai ban sengau sarong habang ikran chapang kajing sengau sarong kadon sakawai pat ka benta ka ba kerpang ka bang akwa ban pin EAP hakani ka por ya ani pin EAP Oh ya Risa Ôi kêu nghiên ya perta Sao dong nghiên ya syat Habanda hon pang dakat Kani kasnong kapau namru na kabenta ka jing pinmi ya ki jingbam balashna na kani kathan kum upusau udei ujingbam tenrai upapau nam ha hakajilla Meghalaya khamtam hakithan Southwest Khasi Hills District lashna ya uda ukhau babun belai hakajilla Kumunga ongi pimene ba kasnong maurang lang kapinmi ya uta ujingbam uba kerpang ujingbam uba kikhot uta upusau but kani kasnong kadai ban sengau sarong ba kipinmi ya uta uja jingbam uba phila banyo na kani hi kajaka ti hakani kapor ngadon bat I kong iba ibla ban pin I yangi khindiat ya kuru kom shet ya uta upusau kong iba ngapani subhai phi shaka program ningkong batai yangi kumnu phin shet ya uta upusau bat phila ban pin I yangi ru khindiat kumnu phi shet ya umo toh kabanin ko nga sedang pada syua kasini mo kum pila kum to din ngai sa kas baking soda kolong tang kum to rabiang hadin sa tang arsamot to sa kanon kam sa kum klut ni habada sendiala kaslas ko umi kani ka slasha ni tablang padu slasha Narukan nusnem pila shed uni pusa. Ladon kumpai shipos nem kadwis nem kumtai. Ti kani gadi bi tribet man kasngi kumlene pi late class ne kumnon. Traiman kasi tang ba ni late class ro. Ngala pendep ME menta. Ta ki para ro men step ki shed jingbam. Ta le cha class ang to rawan na class pa sa wan shed jingbam biang. Kumto men si di don email pa sayeng. Oh. Tong ki Ti uni ukhau kong iba kamut pila dep grain lupa ne ngi kranya kamisen da dep kranya to ngi long kendria de kajar kum to ngi sa long batchet tiga ni kebut pihak ban mix be kum ni hadu kan no hadu dalong lalong mix lang be kum ne de hadu dalong kleb pen biang kan ni de kelabiang ni dadep nate sa tepaka spon kani de ko umpenyang bam hoi kum penyang bam penyang sau sa klom ni sawa sa betang ban biang nama kamlong
Kani mudi tu kani diberit dok leh. Họ this pandar itu. Tong kita ada natu, ada kle, ini sa tabrak kane ke kle, sejarang, saboda, orang ngasih, shalom. Kami minta ibu ni hasola kan nu pori kan si minta. Sikit tah sumpah. Hadin sikit tah pala pusau tang ngemplit kan long kum nu deh. Nah hadin lah long kum ni ke. Tiup ni umdi special di bu, tu normal befi. Lebih jauh ujat deh. Debna tu tak sah dengan kelima. Salam kunt. Makanya percaya. Tadi. Puno pintip daulah long nampak long. Wah, ngisuppet kan, lajrong, lah itu kan dalong ngilap melente kata, lah itu. Udi menong mereka ni mau. Katkum kujing sengo jonga ka maurang lang da shisha kadai kejaka ka bapakka nakabenta kinong wan sangkai perthai. Kanom slam shu ya kani ka shinong bandrung hakamap jingo kai perthai. Kadai shisha kata ka shinong kabla kirkhu takiblai. Pipet ya ka destination Meghalaya Banakaliang ka jonga I Aaron Lingdo sa sisin pat na ay kublay yapi baro.